Good morning viewers. Ngai kublai evi kerteng ka bathiang tam jung Jesus Christ nong penim mentaka de ka sngi Sunday kadai ka sngi ka ba khadu enga bang sa ni ha Faridabad ngan mi no shibet tidang step boleh la ai ka jinga ai bang kidang step bat hadin bangala da fresh up la da sum la so comment bat menta kadai ka por sun lala khatra minute ti ya ka burang bujingi ro shublai kajing keren mentah kalong kabangan ai fika sengap ha kalong ka badan kam ha bat kadai ka balong praktikal ya ka banga sa ang ni ha Faridabad kat banga dang dan ni bat haba fi sengap ya kan ngan ong fi fin sayo sya haba fi fin sayo sya ya ka jing mentoy bat ka ba fila ban pendan kam praktikal tika ka banga ong fi ka jing keren jonga kan singi kalong badan kam ban tenju ya ka jingat jungi baka jing tenju ya ka jingat jungi kanang pen kraw syu kelam ka jing tenju ya ka jingat ngan ong fi finum san ka jingat tengok ong fi kan ni kalong praktikal bat ngan keren ka ka ba uble yang hakat bangadang dan hang ni ha Faridabad ngan ong fi kum bangala itu ifi ngong ngelawan adu sandi ketika we sandi tebta dan kumbas teyok tam bat ngan ong fi hakasi ban kong fly i bang penmi itu video dang step mandi untuk ngapoi dalam miet nrai men step malayo penmi ka video nrai dadap nang tungan itu parlok kai ka jing tenju nga kalong ba kidan lightly ki ai nganong fi jing tenju kilong bang apoi sini namar ka sun benang ka per ka bam ka per ka sat nganong fi ka kham ti ai ka jing bam ka babha babun ki jing bam nrai kidan ki jing bam ki bangal akham kumbam plumari ki akham long sat ngan ong fi ti kala tre ka kpo jonga par ka de ka kpo jonga nong fi susu hi kala tre ka dysentery nga kala jan ha thau suat untuk ngal alet bun sin ti ngan ong fi kala telat skamat ti om tang kata menmiet ngan wan ngan ong fi patang hagasngi mandi hi menmiet haba ngalet bantia anong fi abang thang you to mosquito repellent no to liquidator anong fi thang skan perjong sini ulong immune you to humyap skan perjong thang baro simiet anong fi humyap skan perjong teja you dat skan perjong miet tengah kami tiak baro simiet anong fi kasngi tu sedi anong fi ngilong kelas ni anong fi ngidan ke training sini nadu kandai sitang hadu hendriu beji jan miet anong fi intensive training hot ki pelat bangin di sya bangin bamja ya ai bah bam ai dengan ong fi kat nalor kala tre ka suat ka tre saka jingking kli mami otia ka tre saka jing telat kamat ba ka tre sakta banghap sang kelas ngamla bantap di ngan ong fi kala along ka jing tenju ya ka jingat janga ong fi kala along ka jing tenju ya ka jingat janga bat tentang ke kiwan segi mensim baman du ki balapan ban pasiaw nga ba ublay jong me ublay jong me la i me ne sing dengan itu ifi kap ngan bam kam long tang subam ka ta po kala lat ban markas kidan kijing bam ki bang nga ham design ha o ini kong bam ka bam ham pet ba no fi mo sing ben kong ti kani ngan ong fi kala ne adu ars ngi ngan ong fi armiet arsngi lalong no lai miet namar ba sandir ngawan ngapoi miet al asna ko video lalong lai miet lai singi khlam yo thia tengalet syaka training ru anong fi hapsyong tu ngam sutu stang anong fi tangka aduna concentration ru namar bakal atalat kata kamat anong fi andrei haju hapor bat kidan anong fi kidan ki demonic attacks ru anong fi kat bangarang syong hakani kamera anong fi atau por singi baning kong ngala duai ngak man bangalet skinu gi jaka kamera video ban tip ba video ban be gi mensim baman lara fidan hau mensim pin song thu gi jaka ki badan mensim baman anong fi ki teng ka yet ka khi hi anong fi yang ni kamera jonga ru anong fi atau singi ka sedang khi ka yet ani thu fi dan ba penlip saya khalai na sabar nong menta khamja su itan re to ga miet anong fi ka dan ka jingile dan ba penlip sekhalai ti na ka ba gasngi ka ba nganong fi khampat yo ang kali kala miet ti ngathaj banlet tu sa reception ru banlet ong ai athia la thia tang nong fi kata ka jing thia dan nganong fi
kalai rum dan tu ngong tu repellent rum terikam ngasu turut berok simit dat sakaskan perjang nong fi ndai ngai ngu yu belai pat nong fi para banget ba kita kijing tenju bat kita kijing pensyair unu baman kiban sedang ban penlip ya jingat jangan ndai ngalak kendet ben riu nong tu akan mau ngasau tu ba em kijing duai jangan kim long le nai kijing ero su belai bat ngalak kiak tang apa dan kita kijing ru apa dan kijing plot yang kamet ngaki ngasong tu bat ngasu ai ngu yu blai bat ngakan mau ya ketinjong blai nong fi akan mau juk tinjong blai blai ulang basyang akan mau ya ka sitiu jakob nong kalau nong ka baning kong takhat baar hadu basa ko bong ni sapong tu fnyau ka jing kemen sudah ko para banget jonga apa pihak maki jing tenju babunjat apa pitip ba kata ka ba perang ya ka jinget jong fi ka penlong ya ka jing yai sha andai kan ni ka jing yai sha tu ai kan long tu ai kan yo ya kajing terai bajanai bapin yo long ki bajanai bat ki bateli biang ki bambuna hai ru sak mayo tak tinjong blai bat ngapla long fi dan kam hakijing tenju long fi ka tinjong blai ka de ban long real long fi bahkan ni kapor ka tinjong blai ka long real wat langa long fi mo adan marwai ni adan bau tu parlok do de pat tip yo blai te a juelap yo bun sim te ngam kwa ru ban no pan paus ki brio ba no ban ut ban ti ndre kata kajing i junga bai hi kajing talat wa persyang hi ban wanyara mau la ai tu la pensim dawai pli natina reception la pensim dawai tu antacid tablet no la asyam itu ku introquinol tu dawai nong dawai penhiar dawai suat dai ti ndre ngadi tang tu yu ngam sam di su tu introquinol stu begini di demonic attacks kidi jingele ti ngadong fi hakajing syang amut ban penmi video baro baro ndriu sngi bangadan sini baro ndriu news sngi bangadan sini ndre namar atlat bat ngadong fi ngamla su re apa yang kita ngadong fi ngala syem ni tinjong ublai mai tu ko belang praktikal bang ngala kran kini akran lut itu fi ong kam krau mo mitra kam krau ta men sim khut badan apo jonga ong banyau tau ba dan ka pertai ngabe di man sai ngadong fi badan kan kamera ong fi nomor abang iya da men sim jong bleng sung thu bat kino ngala yurat ngala te gitu bo jong baman ngadong fi bat nak tu arbaji ngaki hadin ngakasuan hajing perkhat jonga tak por ong leksi dan ba penlip kalai na ba dengan dalet syaka dan ba penlip yo switch nga ngam tip mano penlip na marang mi nga wan sining mi itu ba ngam tip gidan kan markan ni ka de institute ba puli MBA bat ka PGDM ru puli nge ti ngam trai bande man le makiru ngam keno ini non re ki de ki jingele ti ndre ba ngala penmi no kalat bantar ngam yo tiak no fi kadan ka jing plat sya fistu sejaka ba shit lai sabat tarika mo ini gi pangkpo lai te ka bam rum tangal bam rum stang shit ring anong fi hakta ka miet na du ayu nga khun ba keren ba ka jingat kum bangayalap ya fi anong bingi di ban keren ka jingat sedang ban praktis bet itu bangaju praktis am ai lat kita gi men sim bam nga duai wa kaju opor bat ngasyong nga super kulim ba anong fi ong try nga pediang net nganget bangala yo ya ngala itu sya grup ngi dan ka grup WhatsApp grup ki bakhan ba ban duai kila ya dua yang nong fi ngaingu ublei para banget sibun kila ya dua yang atau grup WhatsApp grup mengidan kila ya dua yang lai thu ngai thu hadin arsi tani kong ngam kwa bani thu ki ngakwa ban yang scam bet ka jingat ndrei agasi ka ba hadin ka singa ba ngas thu mlong su nga phone checking pha duai idan siwei para banget long kami ngai thu fi nga phone i so tanat nong fi bangi penlong sunran ka por mengidan kam nga phone mensuai set phone yang ban penduai ndrei atau singa phone i la dua yang nong ngong para mo nga ka telat nak keren ba telat so bat la penduai la pendumak tim simbaman la duai ka jingkia no fi ba kaju ka por nga ka pediang bat ngong ka jingat ka pediang ka jing penkia ba ka ang tu ka grup tu ngong fi kila ya duai lang para banget bun bat apa yang kata ka jing sistem ngong kawan ka jing klan ka men sim apa yang kata ka jing telat ka kawan men sim klan ngong fi nang ala super kulim nang asu pla ba itu gi tin jong bling on lagi jingjang snam jong yang ada kya nang baman non la ngade ubriu ade ngadan ukris di sula
pediang mi try la pen baptis net ami try sunga apply pop ngayat ini dengan aingu ini hakata por ngasu aingu be ublay ngano fi ngam tre su ban keran kitang kilawan ki kintin ban keran daud ngano fi apa dan kijing kiwan tentang di musim paman re proklim ngano fi di menta tengah orang fi wat laki dan ni tai kijing thut ko hi bakasat bam re ngala yok ya fi khmat jamar wa tengsan ngala yok ya bat kanika step Sunday bangan sami no ngano fi sami i menta kasngi kumba pra bajin prashteng bangan mi nang nesh kantang hap syam ya flight na Delhi tinggal akhir menes dang step lai baji la adap duai ngala adap sum sanduna ngala sum la adap sum berkhat ke ai di ngong ke ai ka ba ngayo nang ni habang awan chani kapan crown man ya jinget kalong ka ngawan chani sha Faridabad no kani ka institute kalong comment sha ki penbiang anong fi ka sarkar kala siulut ige nganong fi berkhat ka penbiang ka bam ka di ka thia ke di ngaingu yu blay nganong fi ngaingu yu blay bau mo kita ki berok ki ni ai ka burong gejing rok shu blay dengan institute ka best palat nganong fi ki ban pulir ngatrai ka mendai bang advertise ngai shi thu fi ki biang ki facilities ki biang di ngaingu yu blay ngong akwa ban ngaingu yu blay so ban let nang ni na Faridabad but shushu akwa ban ong ni fi kitu barang dan kajing tunjuk kan mau baka jinget kristan nganong fi dai tang ba fi puli ya ka tin jong blain hai fin hap dan kam ya ka bana speak out chaban nganong fi rai usutan unumi osngo fi kitu gimen simbaman ada fi shu puli fi shu modor ha ka kinumi osngo rai ka dan kam nganong fi ba inda proklim lening inda puli inda hap ban ong nganong fi jadi ban bunnya nganong fi kristan de ba bunnya nganong fi pingar ma bunya nang ni YouTube fi sngap pio jeng toy nang ba kurstan dei tang ba sngap ude ba puli kti jong blai ba duai bat uba bunya ba keren tapi ngayo ban witness itu ayuh ni tu suji basa lang ni baywan lang na silong manon chuni training mo ti barang fi ngalayo ban witness ngakam ngong wet ngala duai ngala pa kti jing duai ru ngong ngasngongu fi ru pi wan ra dawai ma haji opor ngadong fi nga pa banduai ha group nga duai nga ngat hublai ngadong fi ulai i bang yok khia ba selain kong mo uru bapli wan lang sini ti asngongu uru ngakwa ban nakani ka video ngakwa ban pin iya jing sngongu if Sujit, if ever you see this video, I want to thank you for helping me on that very night, for giving me medicines. I'm thankful to you. Ngakwa man karani udah English na marung suto tila daw pet yang ni video ti manong fi balingi ong fi baka jingat ong fi ni haban klanya ketinjong blay ka di banong rich ka di banong dapol wong tu ban pendap no fi da ketinjong blay nama habang idap ketinjong blay habagi wan jing jinju daw men sim khu ni sang ban keren persya jing e ngim pan kraw tu jing pang ong fi am sim la pan kraw tu jing pang jing plat na pan kraw yu blay but sngap baling ong fi ban beka kasiti sinong ruang melenong ba phat ba shipau ka pen i baka jinglong kristan jong ni de ban keren ya ka e ka badan hado nut ya ka jingat nang fi so pen ka ong no ong henry kumno ka ong kata ka tin kalong hajan jong mi haka sintur jong mi bat haka do nut jong mi kata kalong kan kata ka tin ka jong ka jingat ya ka bang yalap ka tin jong ka jingat ni ban keren lagi tin jong ka jingat ya ka bang yalap baik wong balada men pla senapat men pla da ka sintur yo jisu ba ulong try to kami long try mami mdai ni men simbaman ki ban bayale nga mdai gani ka jingpang ong man ba men da pla sena da ka sintur yo jisu ba ulong try but men nget ka donut ba blay la pen mi pat yo jisu kris na ki bayap ka to por try jisu nget ba men sim ba khut ba pen mi pat yo jisu kris na ki bayap unai kajing kani ka met ka bayap jong ang turang nget kajing mi pat ngada pla pla ngapen rem sutan dedap untung dong fi ong ban menget hala ka donut bau blay la pen mi pat uji skes na ki bayap en pendiam ya mer namar da ka donut kan ubri ungat kan ya ka ban yo ya ka hok bat da ka sinturkan ba pla sina ya ka ban yo ya kajing pendiam dong fi kani ka keren sepang kajing pendiam ka kenjaman sim bat ha ka ju opor ya kado la fidan ka jingpang na jingi ay ngong fi di ban keren ka jingat di ban yele persya itu men sim baman wa pedang ka jingplat ngam simla ban halan keren ngong fi
Tika ni ong ifi kalong praktikal kan ni jing hikai gitu barang ya kendu ki jing kala ban long ka jing pang jong fi kala bandan ka jing kerdu aka pisah ka tingka kala bandan ka jing family problem jong fi ngan ong ifi di ban yang ban duai ong fi dan ki para banget ki bai duai pha duai lang ki teng ru dan kam fin pat khat yakin ri fin kan tunjuk ka jingat jong fi bat aka ju por kan mau ba fi dei ban ngat ban keran ban pla kan no pla dalam kasih ok try kam kram mami kan ni jing pang jong try kam kram mami kan ni jing kerdu jong try kam kram mami kini ki situation jong keren bajung ang try ngalayok ya lah fi pang kan ni por ong try ngalayok ya ndai ban ong try pen khia nga em kam long tang try ngala dap yok ya digi jing jam snam jong mi la pen khia nga fitre na man kan ni tang try la pen khia nga digi jing jam snam jong mi la pen khia nga kam kram mi ni jing pang kala ban long ka jing pang kansa kala ban long kanong ka jing pang nong fi kala ban long fidang dan ka jing kerdu fi la belah ta fidan ka jing kerdu ru fi hap keren ka jing net ong try ji sum kodor mala kat kum ka ketien jong mi si nong koren nong ba pra ong mala dok mala wan long masim ka jing nong dok na mentangi min yo ban ruspa kato ka keren mo siapang ka pisah ngam ong bangin ruspa bangin penan kam kala dari pihak porklim kai nong try ngan mi ngan ka jing dok try ngan nget try ba me bahami try jisu ba ngan ki kam ki jam jong long ngan yo ban ai nang mentaka ka hima jong mi ngala yo ban ai nang taki badok nganum long unong panram ndrei ngan long unong ai ram fi wat fidang dan akan ni ka por kan ka ram ru akan ni ka por kat mang nang kan let's see fidan ka family problem jong fi apa nang ulok bat kalok nong fi apa gi khon nong fi ngau jinjar nong fi keren bet ini ketien nong fi keren dah ka jingat keren fi puli ka ketien ka ba ya dai ba katu ka situation ka ba fidan what pat gi circumstances what surrounding pinyo ka jingjok mut dor nga tu sin la dang nga syarem nong fi ngam keren nong fi kata ngala syutia bet wat barok steo tu la syutia la syulet syupar satar nong fi hang khampar satar nong para benet ngadan du men sim khut kam de ka jingla jang pe men ne lai bajir nga ki nga kamen nong fi ada beli ge barok setang men show up bang breakfast te mentah kadang dang kat no baji apa pet o ka nga paklai po ayungan pet ya baji na som badan hiang san lai pun riu pet san lai pun riu ngala kamen ngala dap ki we dang sengkor la si nong fi ndai bang akan drama ndai du men sim jong bleng nong fi haleluya nong fi ro try kan ka jing im kristan ka ba shisha ka jing im jong waktin jong blek ka ba shisha la da fi pendan kam sha ka da fi lama shisha bu Jesus Christ nong fi fin im kum hapren ki jing ru ngal an yok men sim taban le ai shi we ka kubot tika jing wan jong asani sha fad da wat kam sim la long le nei ngala yok training ba ki ai da jing ai jong bleng ai ngu yu blek ai ngasong itu nang hikai ru bat kum ju ru ngayo ka jing hikai ka ba kenja men sim practical lesson nong fi tila da film pat mat kan ngong para banget balai film wan no Jesus Christ kala ka bamut no mata singi ka diga singi no mata jong kala ka bamut play ki pop IT shu renounce ki pop kot jingmut ban i no khat iman sim khot khat yu Jesus Christ bon play lu ya fi lech ki bri ba duai ru no fi ba penduai fi kinyalam fi shaka jing kala ka bamut no fi ti ngala tharang sya bon wan no slong para banget ti sibet jan miet try men miet ngala poi his tu pran khandai biji kat ba no ti duai lam na mata jonga nget ba min mi nang ni Faridabad ngat cha Old Delhi ngan shimira flight jonga bat ngan wan satu bat ngala eksesya wat la mata ngan umyo ban ya syong lang ha jing ya sang and rai ngat begini si ban nang wan bleu nang panan kam susu ka e ga bo bleu la ai ka buram ka jing ro show bleu ai like share bat subscribe ini video na kamenta ka buram jung tra yero